Kublai sabatani pi barok ni pne sabah ya pi barok syakani ke jingrai jongi de inya pai ya nambar jingrai ka ba aspa lai pun reu ka ba thamai aspa khatnyau ka barim. Bang try to one ban terku yang ini. Try to one ban terku yang ini. Daga pun ka jing ai ki jing ke ku kum ulapa hangi men ta to insane. Te a troy men tangi kerbat yulapa hangi to ai ngidang ap try ngidang yai ap baralang to pentembai try ngis ngel ba mi dan hang ni kat bangi dan ya seng lang Shong bagi batu ya lam ru baru par tu pen kentang a troy mentangi kerpan yulapa hangi tu ai ngidang am try ngidang yai am barok lang tu bentemai try hamingi ai ti barok med ban med sim hiaden bajing i trong mi ngat jai tôi tang hame jing sok i shem te a troy men tangi kerpat yulapa hangi to ai ngidang ap try ngidang yai ap barok lang to bentemai try to scam ya jing kai chong ni da jing e shami ni pai naga khen jing i say chong mi lamba jing kar khu to ai te a try men tani kerpat yulapa hangi to ai ngidang am try ngidang yai am barok lang to bentemai Kublai sabaton ya pi barok ki parlop ki parabangai ki ba juyai page ya kene ka YouTube channel jong ka balang 7 day Adventist ki ko awan priang sung bhai pi ya kene ka sabaton bangin yo ban ya sno biang ya ka khubor ban yo sngo ya tin ge jong blai ngin ya jam sprang sikri jong yo blai ngin ya rai ka nambar jing rai ka ba arspa sau phulai na ka ba ko jing rai ka ba rem arspa nru posau na ka ba thamai asha e kinong trei Asha e kinong trei ki ban ya lum you kêu ubadon hari tori lum ban ban lagi rashi kajin shisha Bamon ban sacha tadan dadem par Eginong train ban wan ban od ya ugel shwaba un satlor ya ban ya ra ban lum ban tan you give
shi ban lum lang yêu kêu trong trai trong đi ban tre ru hadu ban da khod u trai ban shang lên ban ka wa chim đông lên wai cha e kinong trai a e ban wan ban ot ya u kêu cha ba un sa lord a e ban ya rab ban lum ban tan you feel ban hari num return mentang nyo cingpules dang na i rikerpang nong pot haswa bang nyo man panang prilang jingduai an pule nak tin jublai na Jeremiah klang khat nyo rekod ke bakandai bat ke baspo ke baong ka donut ka kam syukur banyak e baro bat kalong ka basneu klem jingkermen ue bala ban itu yaka baspo ngau try bayit ya ka donut ngatenju ya ki khalai kat ban ai ha ue baro kat kum kalenti jong u kat bakum uso ka jingle jong u tengla seon tin jong blai hanai porunta to ai bikin kersyam dunu jongi nya pernah klik lang jing duai tungin duai kok pa jing yo meneng keblai sibun ye ijeng me belari yangi ana katayo bristayo ban lampa jangi hana ke janmit amta janmit ke ban la pedeng singi sebaton ke singi ban la ketang khuj ban mela kerku ya ka ban kenlong jing song thaj haki bro baro ke bahak slak prthei tengah duai ban men donang kat bangi nega janmit ko mata bangi penlong ya jing yaseng jongi ban kerku ya ka bang kana ban pedeng hun wat jongwe bat ke bangi le hana ke porom ta kenlong bala pedeng sebha dame bat kerku inong kren mas kren hangi hana ke janmit mata ba ke ka khubor bun kren kenlong bawan na khet jing isna jongme tama pipa perkang jongi bangi jipen sesi amen na wesi na por shwe kapor kine baro ngaduai bat butik teng jisu bolong nang punim jongi mentasi arta bom syukur amen ngapun ai khublai ya i rikerpang bala ai ngi kajing pule na kaktin jongblai bat kumjuk ro ban yalam ha kajing duai mentang ni apoino sya ka wei ka benta ba ngini osngau no ya ka khubor na kaktin jongblai na i church pastor F Langsiang Blay long babha amen ngiro ya try na marka jing bha ka jing u ka ba ula don kat bangin lemba ka teu bar ka wei bangin ang la ya ka ban penlong biang sa ka wei pat ka jing seng na kam ta jongi bat na kam ta jong phi wei pa wei ha ka ni ka janmet nga khot sngo bha biang i phi sa ka jing pule ya ka tin ka jong blay ha ka ni ka janmet to ai blay nong kru khu yangi kat bangi pule ya ka ni ka subject chapang ka parshi jong unong bet usembai bat ka khendeu ka bangi ni pule ha ka ni ka janmet ngako ban ai khublai biang sai sin ni kini samla ki be simta mensiam tayau bat menta tayau ru ha kini ka balang hani hasitang ba bleonang kerkhu yepi ha ka jing imala ka sngi shwa bangin ye pule kini ka subject ni ne pendem shwa ha ka jing duai kok pa jingi ubah habneng ha kini ka janmet try ngi ban ban aingu yeme melong unong thau melong unong penlong jongi melong unong siuspa melong ublei uba krawbor uba pen im ye ki breu na ka jingdom sya ka jingsha ka phla ye ka mila khot ye ngia try ha ka ni klimat hashwa bangin yo sngo bat bangin pule ka tin ka jome ngarwai try men kerkhu ye ngi wei pa wei pat kham tam men pen sle yo shakri ubritam ubayang ha ka ni ka klimat ha ka ni ka por ban pen bana ye ka tin ka jome sngo ki jingdwa jingi ha ka teng bathang tam uji sungi pan amen ka pharshi shapang unong bet kabangila ban shem na ka gospel kat kum Matthews kalnong ka bakhatlai kabangi jiu pule man la kapor bat nga kwa bani sam shepi ya kani ka khubor menta ka janmet kum kin nong rep ngi ju kwa ban thung bat ban bet yo sambai ha ka khendeu ka babha bangin yo ya uso babha bat uta usambai bu un seiso bat bu un man bha bat bu nang san ha kata ka khendeu ya ka bala thung yo bat kum jo ru u Jesus Christ once ya ka ban ya thu ya ka ni ka pharsi shapi bat sanga i wei pe wei ban ai ka jing hikai ka bakrau na ka mata jongi banginang san ha ka jing im ka ba kanja man sim ka jongi
ngin ye sedang ban puli na ka gospel kat kum Matius kelong ka bakhat lai kat khot ka ban nengkong bat ka baar ha kata ka ju ka sngi u Jisu ulami no na yeng bat ula syong harut duriau ki pai ba babon ro kiliawan hau kat ba ula kiu halor ka leng bat ula syong uta upai ba baro ti urang yeng harut duriau kat ba u Jisu Kris ulami na ki yeng jong ki breu ha ka ba ula hikai bat ula ai si bon ki jing hikai ki ba pher ha kata ka sngi ka ba u Jisu Kris ula sedang ya ke jingelap ke keten ke jong blai bat ulami na ke yeng jong ki breu na kata ka sngi ka ba bon kam jong ke jing tre ke jong umesaya bat ula lech sharut jong ke duriau ban hikai ya upai ba bat ula syong ha kata ka leng ban hikai ki breu te khot ka balai ka yithu ingi kumne bat ula kren haki bon ki ai ki eru ha ka parsi udaong hakmi unong bet ula lech no ban bet kali kalong ka parsi ya ka ba Jesu Kris ula ringdur ya ki breu ha ka tu ka por ki balong ki nong rep ki la ban long ki nong thung jing thung ya ka ban ringdur haki ha ka jimut berkhat juki syapang kata ka hima ka jong blai ya ka bala pensiriem kum uta unong rep u bala bet ya usembai ha kata ka lengkha bar u Jesu Kris u ya thu ya kane ka parsi syapang unong bet ha ka ba ngila ban singau tho ya ka ha ka rukom ka ba senlar ngila ban ong ngakwa ban sambat phi sau telikimat ha ka ni ka parsi ka bang isyam na ka gospel kat kum Matius kalanong ka ba khatlai ka mat ka ban kong kalong ba une unong bet ya usembai ula lech ban bet u Jesu Kris u ya thu ya ka ni ka parsi ba uta unong bet ula bet ya usembai haka jaka ka balong harut lenti kata kalong ka mat ka banengkong ka mat ka baar ba unong bet ula lech ban bet ya usembai haka jaka mau ka mat ka balai ba usembai uba uta unong bet uba ula bet kala hap hapdeng ki dingsia bat ka mat ka basau kalong uta unong bet ula bet ya uta usembai bat ladon bahap ro haka kendeu ka babha ngi i yakini ki lai teli ki kita ki jinghap jong ne usembai ki long ha ki kendeu ki bom seiso hari ka mat ka basau ka long ka basngu tanat ba usembai ula hap ha ka kendeu ka babha bat kala seiso ngini pej menta na ka Bible u ai uni unong bet ha ka ni ka parsi hatu kadon ke jing batai sepang uni unong bet ngila ban siam na ka gospel ka jo kelanong Matius kelong ka bakhat lai ka khot ka balai punyau ute ule tho bat ula ong haki uta ubabet ya usembai babha ulong ukhon ubreu u Jesu Kris upen sisa bat u ya tho isya yangi ba uta unong bet ubala bet ya uta sembai ha kata ka lengkha ulong ukhon jong ubreu ka bamut ya u Jesu Kris ubala wan se ka perthai ban bet ya usembai ka kten jong ka jingpen em se ka perthai ya ka ba ule ya lap ya ka gospel ban pen em ya ki nong pop bat u ai une usembai ya ubala bet ngini pej na ka gospel kat kum Lukas kalanong ka phra kat khot na ka bakhat wei ti kata ka parsi ka long kum ni uta usembai ulong ka ktin ublai u Jesu Kris ya thu ya kani ka parsi jong uta usembai ka batheu ya ka ktin ka jong ublai ha ka ba Jesu Kris ulawan ban bet ya ka ktin jong ka jingpen em ha ki breu ki baladon ha ka to ka por bat kon thop yangi ki ba im ha ki sngi ki ba menta ki ba yo ban pule lang ba ka jing tho ba khoi ka ktin ka jong blai bat ka ai pat ka ni ka khandeu ka theo ya ka do not jong ubreu bat nyu i hani ya ka jing bet ya une usembai bala penseriam kum unorep ubala bet ya usembai bat don ki sembai ki ba hap ha ki jaka ki bom seiso bha ha ka ni ka sngi kalong ka sngi ka ba bon kam ha ka jing em ka jong Jesu Kris ha ka ba uyalap ya ka gospel bat u Jesu u ya tho ya ka ni ka parsi house nem arpho khandai HK ha ka ba u ya tho ya ka ha ki than jong ka Galilea bat ka ne ka jaka ha Galilea kalong ka we ne ki jaka ka ba seiso bha ha ka to ka por ka ba u Jesu Kris udon bat
upen siriem ya kata kahima ke jong blay ya kini ke parsi jong unong bet ubala bet ya uni usembai hak ni ke por ke ba ujis kuris ya tho ikni ke parsi kadai hak ke por senrai hak ba ki briu kelas dang ban thung ban bet biang ha kata ke sin ke ba ar hak ni ke ayom kani kalong ke parsi bat ngin ya pe ya ke jing batai jongka kamut ayu utau sembai ubahap harut lenti ya kaba ujis kris uliathu bat ula batai ya kini ke jing batai jong kini ke parsi ngin ya pai sha ke gospel ka ju kalanong ka bangila puli na Matthias kalong ka bakhat lai ka khot ka bakhat phra bat ka bakhan khandai ngin ya pe ya ke jing batai jong jisu ya kini ke parsi ka ongkum ne na markata phin sneu ya ka parsi unong bet menta ujisu ulakwa banuan ra haka jingmut jong ki senran haka jingmut jong ki paiba haka tukpor yakni ke jingmut jong ka parsi namar ba kim sneu tho yaka ujisu ongkumne haka khot ka ba khat khandai haba uno yo sneu ka tin ka hima bat sneu tho yaka ubaman uwan bat urong no yakata ya ka bala bet haka dono jong une ulong uta ya ubala bet harut lenti Ujis Kris ya tho shai ba kani ka parsi au kalong ya ka donut jong ubriu ki beli sngew ka ktin ke jong blai bat ki bom suit nyau ha ba ki sngew ka ktin ke jong blai namar ba kam shem la pen mentoy ya ka jing em ke jong ki amar kidang don ya si bon ki kam ha ka parthai bat kidang don si bon ki daw ban ai daw ya ka ban priang ya ka ktin jong ka jing sisa ba utau sembai unsan ha ka donut jong briu bat ba unang khelung bat ba utau sembai ke ktin jong blai kane pensan ya utau briu ha ukris ujisu ya tho shai ya kane ka parsi baki briu ki siu asngeu ke ktin ke jong blai kini ke long ki briu ki ba dei tang ki nong sngew bat kim dei kita ki nong le lani ki nong ko ngu ya ka ktin ke jong blai kum badan ka wei ka proverb Chinese ka ba ong what they hear enters the east ear only to live by the west ear kabamut hane ka ai ka ba kilio sngew kalarung naka skor ka ba nami ngi kalong tang bakan mi no naka skor ka ba sesep ngi kani kalong baki briu ki sngew ya ka ktin ga jong blai ki sngew na ka wei ga skor bar kami na ka wei ga skor bar ki sngew ya ka ktin ga jong blai ha ga jaka ki balawan bar snap ka ktin ga jong blai bar anda kila mi na ka tu ga jaka kim don su kam don su kata ka jing mentoy jong ka tu ka jing sngew ya ka ni ka ktin jong ka jing pen em ka jong Jesus Christ ngi pek na ka gospel kum Lukas kanong ba prag dekhot ka bakhat ar uji suong te kita ki ba harut lenti ki long kita ki bio sngew hadin kata usoitan uwan bar urong no ya kata ka ktin naka dono jengki khnang bakin om yo nge khnang bakin om nge bat yo ala im usembai ubala hap harut jong kalenti long uta ubriu beli sngew ka ktin ke jong blai bat ubam kwa ban pediang yaka namar ka jingwan ra jong soitan yaki daw ki babon ladami bot yau jisu mendo yakita ladami bot yau jisu ladapi bot yau jisu pindo ikiba hayeng asam jong pi pindo ya ki jingdon kam jong pi ya ka kam jong pi haka emlang ka salang pindo ya ka kam ka pitrai bat usoitan uwan ra da kita ki jing mut kijing perkhat kijing khuslai nagamta jong kani ke perthai hakaba ubreu umla ban priang ya ka gospel bat un om yo la im kani galong ke jing trai jong baman haka donut jong ubreu bam priang ya ka gospel ka jing pen im ke jong trai jisu mentang ne poi hakamat ka ba ar ya ka ba usumbai ulahap haka jakamau kamut ayu hane ya kani ka ba usumbai ulahap haka jakamau ngangai don na preng jingi kinong rep sibon na preng jingi kinong rep lakha yang ha ka yeng jong kinong rep habangi thong jing thong ngem bon sen ngim ju thong halor ki mau ba usumbai umla bansan ha to gejaka ngini pe na ka jing batai ka jong Jesus Christ ya ka ne ka parsi na ka gospel ka jo kalanong ka ba khatlai na Matthias ka khat na ka ba arpheu bar ka ba arphwai uta ubla bet halor ki jaka mau
ti ulong uta ubuya sngau ya kata kaktin bat uba pediang kumne ro ya ka ada kabakmen usembai ubahap haka jaka mau haka taki mau siang ki mau siang hani ka theo ya ki mau bar ka don ka sertap jong ka kendau ka bana jerong bar usembai uhap hangta bat ula bansan kartu kan nipon ka bible ke thu ingi hani baka ne kalong kata ka ktin ya ka baki briu ki sngau bat ki pediang ya ka da ka jingkemen te ki briu kim kwa syoban penslam haba ki sngau ya kata ka ktin jong ka jing penim ka jong jisu bat ki pediang ya ka da ka jingkemen nado ka not jong ki baro bat ka ai par ka bajia hakat khot ka ba arpuai ka ong henry ubom dan thit haladi ulong ti tang sibit nabaka habag jia ka ba jenjar na ka ba lebeng namar kata kaktin kumne ro uthut u Jesus Christ yathu sha yakne ka farsi hane utau sembai ubahap halor mau usan bat umi kloy kensan Henry uneu sembai unam la ban yang skem namar bo dan thit hangno ban so thit bat kumta dan sebab dan kendeu hangta ba uneu sembai unsan kalong ya kita kibreu ki bi asngau ya ka tin jomblei da ka jingkemen bat ki balak pediang ya ka jingai ka basisha bat kila pediang ya Jesus Christ ha ka jingem jongki Henry kalong tang sibit por bat anala jia ki jing anala jia ki jing tenju anala jia ki jing syakran ben anala jia ki ba bon ki jing jia ha ka jingem kita ki ding penkiang jong ka jingem ha ka ba kim la ban ba ya kita ka ding phna ka jong Jesus Christ ka ding phna jong ka jing syak la ben ka ding phna jong ka jing syakran ben bat ka ding phna jong ka jing syak kentai bat ka jing do ka ba krau ha ka imlang ka salang ki ne ki briu ki sedang ban jengai no na ublei namar kim don thit ha ka ban sok thit ha ka ta ka jinget ke jongki te ka ne ka long ka khubor ka ba snau si ha ka ba ki breu kim sem la snau tho ya ka dor jong ka jinglong kum ki senran ki ba sisa ki jong Chris ban kit ya ka ta ka lengkor ka ba u Jesus Christ ru ula kit bat ula sius pa na kam ta jongi iwei pa iwei ngakwa ban ong hani bat ka jing ketu yang ibaro perkhat yang ni haswa ba pin mi na ka balang haswa ban eno ya ka balang perkhat kat no tam ba Jesus Christ ula e ya ka khat beneng ka jong bat ula wan se ka ni perthai ban sya ahlor ka ding phna na ka mata jongi kin nong pop bala pen ya khlat ya una play bat ula sya ya ka jing pen stom ben ula sya ya ka jing nyap kham tam ka jing nyap ahlor ka ding phna ban IT na ka mata jong phi bat jonga kin nong pop ki baju jingai bat ki bal jusa kemana play bat kini ki briu handa kile kendo jinge kelas sedang ban thut no nak ban wan se jinge seng nak ban wan sya ke ban syakri oblei bat kimla ban yeng scam ngine phai biang na gospel kerkum Lukas kelnong ke ba phra gat khot ke ba khatlai kita ti ki ba halor mausiam kilong kita onda kile sneu kile priang ya kata ka tin da ka ba kemen bat kini kim don thit kiba sungai sipor bat hakapor ke jing tenjo ki phai de no ngi i kum kini ki briu hak po jong ka balang andala jia ke jing andala jia ki jing tenjo ki ba wan hak ke jing em jong ki phai de no na Chris ki phai de no na ka balang bat ki la long kum bala jia ya Petrus hakapor bala bishar ya Jesus Christ hakmat jong ki pai ba da ki nong sensar berkumta u Petrus ula lenno yo Jesus Christ hakmat jong kibreu hadu laisin bat kine kibreu ro kila jia long kum kita kinong phaidin na Chris bat kila jia long kita kibreu kibala lenno yo Jesus Christ haka jing em ga jong ki bat kila sedang ban thut no kila sedang ban thaj no kumta kim don thit bat kimla ban yeng scam haka ban bot yo Jesus Christ ubala pen im yaki na ka pop jong ki ngine phai na Galatia kalong ban reu khot ka ba khandai ka tin jo play kai thu ingi ti ha ka bale ba bha wat ai bangin man thach shu namar ha ka ya babiang ngin yo ot ladang ngim da du borno ka tin jo play ka ong wat ai bangin man thach ha ka ban le ba bha bangin yo ya kata ka bainong ladang ngim sem ladu borno kani kamut bagita ki breu ki ba lapdiang ya ka tin jong blai da ka jinkmen bat kila long sipor ha ka balang ki ba shirhem bani simta bat baniat don benta ha ka balang
kum ta ka tin jong blai ka ong ba ki ne ki briu kila man thai no ha ka ban le ki kam ki ba kila man thai no ban le ba bat kum ta kila nang do bor no bat kum ta ki ne ki jing e bat ki jing jia ha ka jing im jong ki briu kila sedang ban phai din no no blai bat ki e no ya ta ka jing e ngine phai se ka mat ka balai ngine phai se usumbai ubala hap pedeng ki ding sia kamut ayu usumbai ubala hap pedeng ki ding sia bon sin habangi juthong jingthong lada don ki sia ke ba mi pedeng ki sembai pedeng ki jingthong ngi ju theu bat ngi ju phut ye kitu ngi sim no kitu ki sia ban weng no khanang bo utu sembai ula ban san bat ula ban khilung bat ula ban he bat ula ban seiso mentang ni pet kamut ayu unu sembai ubala hap pedeng ki ding sia naga gospel kum Matthews kanong ka ba khatlai ka khot ka ba arfu ar ka ong kumne utati ya ubala bet pedeng ki ding sia long uta ubayo sngew ya kata ka ktin henry ka jingkus lai ka ne ka perthai bar ka jingsu kor ka spa ki ka jap ya kata ka ktin ti kam seiso shu usembai ubala hap pedeng ki ding sia long kata ka donut jong briu beliau sngew ya ka ktin ka jong play Henry kini ki briu kila don hapo ka balang berkumta kila sedang bandu borno namar bakita kisya kila sedang ban kejap iki kisya jong ka jing sngew bah perthai kisya jong ka rongphong jong ka perthai kalong ka spa ka ba penbe iki briu berkumta kini ki briu kila sedang ban telot no ha ka jinget ka ba kila don bar kila sedang ban sange no ya kaban long kita ki briu ki ban syakri ya ublai nado ka no jeng ki baro ki ne ki briu haba ki ya kendo ya kata ka jing ya lenti jong ka jing em jong ki anak le syam ya ka spa jong ka ni ka perthai ya ka rongphong jong ka perthai ki ba khreng bat ki ba pen sngew tenat ya ki bat komta kim sngew tenat syu ban ya ka ban syakri ya ublai bar kelas sedang ban jengai no na ka balang ki sedang ban jengai no na Chris kini ki briu ki bayo sngew ka ktin ka jong blai lani usembai ubala hap pedeng ki ding sia long kita ki briu ki badon hapo ka balang ki san hapo ka balang henry kim simla san ha Chris sia ka jingtip ka bapura ya ka ktin ka jong blai sia ka jinglong jingtip ya Chris ubala unong sispa bar unong penim ujongi kini ki briu ki don hapo ka balang henry kim simla san ha ka balang namar ka jingkus lai jong ka perthai ka penjengai no eki na ka badon ka jingedai ka bajan bar ublai kum kilong kemi kilong kpa ngidon kam ba on hikai ki khon ki khti jongi na do ba kidang rit bakin i ya ublai ban ya ka baki i ya ka spa jong ka ni ka perthai ngin hikai ki khon ki khti jongi bakin i kham tam ya ublai ban ya ka ba i ya ka rongphong jong ka perthai ban ya ka ba i ya kita ki mar ki ba koridor jong ka perthai ki ba long tang sipor ki ba ai jing sngew bhai ki bat bangin hikai ru ki khon ki khti jingi bakin i ya ublai kham tam ban ya ka ba i tang ka jing start ka ba kenja perthai kadon kam ya ki bakin tip ya ka ktin ka jong blai compare la ki dep ya ki phd ya ki thd bat ya ki no ki degree ha ka ni ka perthai lara amdon ka jing tip ya ublai ubasisha kalong le no kata ka jingtip jangi ya lani kalong le no kata ka jingdon jangi ya ki degree ki ba pher hagani ka perthai lada ngim don ka jingtip ka basisha ya ublei ubala thau ya phi bat yanga namar khlem u Jesus Christ ngimla ban poi sebenang khlem u Jesus Christ ha ka jingim jangi nginom la ban ya san ha ka jingim man la ka sni ngidon kam ya u Jesus ha ki yeng ki sem ki jangi ngidon kam ya u Jesus ha ka balang ka jangi ngidon kam ya u Jesus bangin ya san ha ka jingim Kristan ka jangi bangila ban yeng scam ha ki sni ki ba ha ki sni ki ba denjar ha ki sni ki ba ma ngin phai se u Jesus ublong unong penim bat ukenrat jong ka jingim jangi kaspa ajang ka perthai kin sa liprong ha ka wei ka sngi ka jing sngew bha ajang ka perthai kin sa liprong ha ka wei ka sngi ki jing sngew bha ki ba ki samla ki bot menta ki ba ki im menta ki don menta kan sa poi ka por bangin sababe kumba usalmon ulaong kan mau ya unong thau ha ka jinglong samla ka jong phi andala poi ka ta ka jinglong temen ka jong phi ha ka phin sa ong bangam don ka jing sngew bha nak mta ki tu ki sngi ki bangala pen serwa
Kadon kam yingi bangin wat ya Jisu menta kapor kadang don kat bakalat jang jing snai kadang don kampat khang yingi bangin ya san hau Jisu Kris unong penjanai bat unong penlong ya ka jingai ka jengi kamar ka basau bar ka bakhadu ngin ya pule ya usumbai ubla bet ha ka khendeu ka babha ngin ya phai na ka gospel kat kum Matthews kelong ka ba khatlai kat khot na ka ba arphulai ka ongkum ne Henry uta ya ubala bet ha ka khendeu ka babha ulong uta ubi sneu ya ka tin bat ubada sneu thu ya ka bat uba sei so ru bat pen mi ru uba shispa sha uba henreu pheusa uba lai pheusa ru menta phila ban ong amen namar baladon ka khendeu ka babha ka ba sei so ha ka ba on sei ya tau so uba debiang menta unong bet ula syam ya kata ka khendeu ka babha na lor kitu ki lai tli ki mat kitu ki lai tli ki jaka ha ka ba uneu sembai ula hap usembai ula yo jaka tang kumba sipor tang kumba kartu kan nipor hanrei menta unong bet ula syam ya ka khendeu ka babha ba ngin yit yala de langin long ni em kata ka donut ka babha bangin pediang ya ka tin ka jong blai kane ka khendeu ka babha ka long ba ka donut jong briu ka bayai san hau Kris lada ki jinge ki wan lada ki jingpen stom ki wan lada ki jingkren jong ki briu ki wan bakin yai san hau Kris bat kin yai don ha ka balang bat kin yai ne hadu ka bakut bat bakin yo ban laim na kane ka perthai ka tin jong blai ka bata yangi hang ne ya kane ka Parsi ka jong unong bet ka jinge hane kam long na ka dau jong unong bet ka jinge hani kam dei na ka jinge jong sembai henrei ka dei ka jinge bat kata ka khendeu ka balong ka donut jongi langi don ya ka donut ka ba e kum umau kata ka tin jong blai kanom la ban san ha ka donut jongi ladang ye pen e ka donut jongi ha ka bangin cha ba ka tin jong blai kan pen kelai ka jing im jongi kum utau sembai ubahap harut lanti ba usoitan barki spa barki rongphong jaga parthai ki ai ngi ai ka dau bo ka tin jom le kanam la ban san ha ga jing im jangi balangi longkum kita ki sembai bal hap hapreng ki sia ngi nam la ban san hau Kris namar ki jing ngom ha ki bangi don ha ga jing im mala ga sngi te mentang tu ai ba ka do nur ka jong phi bat janga kan longkum kata ka deu met lani kata ka khendeu ka babha ka ban sei ya uso babha ha ka bangin la ban sei ya uso ba debiang kani ka jingkran ka jong Jesus Kris ka long ban ai ya ki breu ha ka to ka por ya ka jinglong ka jingman jong ki no ya lam jong ka niam jiu na ka dau ba Jesus Kris yo i ya ka jing e do not jong ki yo i ya ka jing e rang jong ki ban priang ya ka ting ka jong blai yo i ya ka jing e rendang jong ki ban priang ya ka ta ka khubor jong uta umesya ublawan ban siuspa iki dala ka jong ka jing im ka jong u ngini phai na Matthews klong ka khatlai ga khot na ka ba khat san hadu ka ba khat nyau ka ongkum ne na ba ka do nur kini ki breu kalar ben bat kila sneu khia dala ki skor bat kila khap brip ya lagi khman bat yo kini i dala ki khmat bat yo kini sneu dala ki skor bat bakin yo sneu thu dala ka do nur bat bakin yo kala bat bangan yo pen khia ru yaki Jesus Kris om ba ka do nur jong kini ki breu kalar ben kini ki breu ngi i bakila pen e ikdo not jengki bakim simlala ban priang ya Jesus Kris unang penim jongki bat ngili i mensiam ta yeu naka dau jong ka jingkan tai jong ki jiu ya ka khubor ka jong mesia ngili i ya ka jing penjot ya ka Jerusalem ban ngili i ya ka jingjot ka balawan ha ka jaj ban riu jiu ti naka dau jong ka jing e do not jong kini ki breu ya ka ba Jesus Kris ulawan sela ki jong ki breu bat kila kan tai ju baka do not jengki kalong ka ba e bat kim la ban priang ya ka tin ka jong blai ka balong kum usembai ubla bet ha ka do not jengki uji su ong gat khot ka ba khan reu ong kum ne henry suk ki khmat jong phi baki yo i baki skor jong phi baki yo sneu uji Kris ong suk mapi ya gitu ki breu ke beliau sneu ya ke tin jong jing penim suk gitu ki breu ke beliau i ya ke khubor jong jing penim ke jong Jesus Kris ka bala wan sing kani ke parthai ya ke ban penim ya kina ka pop jong ki ka jing e hani ngi i bat ka do nur jong ki breu bat ka do nur ka jong i wei pa wei tungin yit yala de la ka do nur jong i ka long ni em kata ka do nur ka babha
Kaktin jong blai ke thu sha yingi na ka bang leo sneu na ka jing police dang mene no Jeremiah klong ka khat nyeu ka khot ka khandai bar speu ka ong ka donor ka kham shukor ban yaki ek baro bar ka long ka ba sneu klam jingkermen u ai u bala ban i thu ika kaktin jong blai ke thu sha yingi hani ba ka donor jong breu ka long ka ba sneu bar ka bom dan jingkermen bar om don u bala ban i thu ika hari ka khot ka ba speu ka ong kumne ngau trai ngai yit ya ka donut ngatan jo igi khlai kat ban ai ha wei pa wei baro kat bakum ki lenti jung u kat kom ba uso ki jingle jung u phi ya hani baka tin jong blai ka bata sha yingi ya kane ka farsi baka ta ka donut jangi ka long kata ka donut ka ba sneu ka donut jangi ka long kata ka jaka ka bom seiso ka jinge hani ka long bat ngi ki briu kam dai ka jinge jong jisu kam dai ka jinge jong ka tin ka jong blai hani ka jinge ka long ka donut ka jingi ka pan ya ka tin ka jong blai tong ni phai na ki philippi ka long ka ba ar ka ba khala ngi ni pule namar dai u blai u batrai hapo jong phi ya ka ban monro ya ka ban trai namar ka jing sneu bha jung u ka tin jong blai ka ong ba dai u blai ken u ba mon dai ublai keng ubatrai haka donut jong phi phi hani udai ublai ubatrai hapo jongi habangila sya bagata kaktin jong blai kan yaisan haka donut jongi ladangi penjam ya ka donut jongi kata ka donut ka basniu ka donut ka ba mau banginam priang ya ki jing sngau jongi banginam priang ya bangi long ki ba dai man la ka por ka ka bangale ka long ka ba dai henry tu sya baga kaktin jong blai ka long ka ba dai man la ka por bat om dan ka jing bakla henry mangi ni long ki briu ki ba bakla bat sya baga kaktin jong blai kan pen kala jingi sya baga kaktin jong blai kan trei ha ngi hapo jongi bat on pen kala ka donut mau jongi sya kata ka mon ka jong blai bangin le kata ka mon jong blai bat ban trei ban pen sngau hai u blai kane ka long ka khubor yang ngi wei pe wei menta ka janmit ha ka ba ngin yit yala ka jong ka donut menta ladon ni em kata ka jingbom seiso ha ka jingim jongi ka ba man la sngi ladon ni em kata ka jingbom ngai hangi wei pe wei tu sya bau tau semba ya ubala bet daga ktin ka jong blai bar ka jingbet jong uta unong bet bakan yai san ha ka donut jongi bat bangin up ya kata ka por onda utau sembai ulasan ngin up ya kata ka por jong ka ayom ot ha ka ba Jesus Christ un sapha ya kita kinong ot ya utau keu ubla ibha kata ka lengkha bat bangin yo ya ka ban lum ya utau keu hakithiar jong kata ka yeng beneng ka jong Jisu ka ne ka long anda ka jingwan ka bar sin ka jong Jisu an salum ya utau keu ya ka ba utau sembai ubla san ha kata ka lengkha bat ula ibha on sa penkut penwai no ini perthai bat on sa bread ye kitu ki balong ki staj bat kinyut sya ka drujok ding bat ya utau keu ya utau sembai ubha ubla mi ha ta khendeu ka bha on lom ye ki sikithiar jong ka jing benang amen ini phai ka khot ka ba khaddu na ka gospel ka kum Matthews kalnong ka ba arphusa ka khot ka ba life way un pha ru ye ki angel jo u da ka jing sawa ba krau ka turoi bat kin ye lum lang ye ki bala jit jong una ki saul er na du ki ba kut ki beneng ha du ki ba kut jong ki kane kan long andala kut andala wai kane ka perthai ha ka ba u Jesus Christ un pha ya kita ki nong ot ya kane ka khendeu ka balong kata ka lengkha ha ka bala bet ya tau sembai la ulong ni em usembai ubla mi ha kata ka jaka ka ba seiso ha kata ka jaka ka ba bha kata ka khendeu ka jingot kan wai bar ka por ka long menta bangin yit yala dei bangin pen kho ye ki dono jingi bangin sha ba ka tin jom lai kan ya pen kala ye ka jingim jingi malaga sngi kat bangi up ye ka jingwan jong Jisu to ngina man ye to ai bangin man thai ban yai ne hakik tin ga jong to ai bangin yai ne hagik tin jong ka jing sisab on pen kala yangi saka dur ka jinglong ka jong Chris bangin nang yo ek ka jinglong ka ba kham janai hakat bangi pen kre ye ka jingwan ka jong Jisu kat jing e kam long bat utau sembai lani ka jing e kam dei bat utau nong bet hanai ka dei ka jing e ka jong phi jong simet ka ban pendu ingi ban lech sebeneng tu ai bangin yit yala de lang ba kan ka khubor ka ba menta bangin yit ye la ka jong ka donot jingi langi don ni em ka wei ne kini kimat ki bangile pule lara ka donut jingi
kalong kum kata kejaka harut lenti tu pediang ye ke kubor ke jong blai menta ke janmit lara ke dono jingi ke long kum utau sembai ublah hak ke jeka mau tu ai bagi ni ke kubor kan pen kelai ke jingim jangi lara shwa be pin padin no anau kris berkat bula i ye ke beneng ban siu spa e pi halor ke ding phna lakan tai ye u khanang ban pediang ye pi da ke jing pin ke jong da ke jingyap jong ban siu spa yengi langi long ni em kum kita ki sembai ke belah hap hapeng ki dengsia lada ki jing kuslai jong pertai pi sneu ba kapan ye khlat ye pi nau blai ke jing em ke jong pi ke ba mala ke sni ki kam ke ba phile kam don ke jing dei ba ka ktin jong blai to ai ba on pen kelai ngi lamba ke ni ke ktin ke ba nyo sneu menta ka kubor ka ba khadru ba ka kamat ka ba khadru kalong ka ba sneu tenan bau tau sembai ulah hap kata ke jeka ko bhang ngakwa ba gronut jenga kan long kum kata ka deu met ka ba bha kata ka khendeu ka ba bha ban sei uso jong ka jingkermen ban sei tau so ka kten ka jong blai bat mania sam ye ka siki weipat siki sispa ngut sekin reu phangut bat siki lai phangut ki breu bakin yo ro ye ka kubor ka jingpen em kat bangi ap kat bangi kermen ye ka jingwan ka jong Jesus Christ to ai boblen kur khu ye pinga lamba kan ki kubor ka bangi pule ha kan ki janmet kublai sibon amen misingo ban ai kublai ye tu ka kubor bang layo sngo ngingej ba kalong ka kubor ka basngo tenan ba ka ayangi ye ka kubor ka jing kermen ha ka jing em jongi bang yo tep ye ka kubor tin gi jong blai ai kublai ye phi baro ki parlok bat ki para bangai ki ba sngap ya ka ni ka kubor te menta inyo ban ya penwai no ka jing sekri jong yo blai ha ka ne ka por bamenta nginyo ban yarwai ke nambar jingrai ke ba arspa ndru phwe na ke ba thamai arspa saupho na ke ba rem Leng ling kha da kur hai da ki so kêu ba i phang leng ki nang yan nai la cùng các ser ban la rồi cơ chính ọt pa ki nong train hi cơ pa to sel a try ki tier da kêu ban pin slay swa và cơ chính ọt kan wai Kila dar seper night pa wat la sikala drum swabaka sikadukan lapha kin luman lagi dong Troy kajing ot pa kinong training Gerpato sel atrai Yaki tiara keo man ben shwa Bagajing on kan wai Me ubala pa da utrai lum Mentaya ki song keo Ada jing trai hang nila wai men Yo jing men bom la theo Try ka jing ot pa ki nong trai hi Ker pa to sel a try Yagi tiada keo ban ben slay shwa Bagajing on kan wai Tuan pandang play bat inya duai. Bokpa jing bahap neng
yuan sa sin biang ban ai ngu ek jing don kat ki jong me hak ni kata yo ro ka we me la ai hangi ya kamet ka ba ko ba khia e ki jing mur je per khat atrai bha baro ki bang ina pendep i kam ki ti ki jongi ba kum juru atrai bha me la thau ye henru sngi ek baro ba hak ni ka sngi balong ba sabaton yak ba me la ai ngi ka ban long kasngi shong thai nam ta ban tip ya ka mon ga jong me ban shong thai ring kat lem bat me a try hani ga por ba man ta ngi wan ba nai ngu nam ta ni ga khu bor ka ba me lawan lam ling ba shak ri jong me yak ban pen sngo hop teng jong i we rang ba ro nga ai ka jingu bar ka burom shami a try na mar ka jing dor kat ka jong me ba me lawan lam ya khu bor na ka we ka sabaton shak we pat yak bang nyo sngo menak gar khui i a try kat bai dang yar sam yak ten ga jong me na ka wei ka posh ka wei pat to ai i ek jing so thu jing sem phang a try bha bat kham tam yak jing start ka bawa na khet jing snai ga jong me aw ble bha to manor kat ro bat ki bru ka bang pet na ka wei ka posh ka wei pat yak kat ba ki dang yo sngo yak por na ten ga jong me to ai ha ki a try bha yak jing so thu bat ki jing sem phang kat ba ki dang la ban pet na ka wei ka posh ka wei pat kham tam a try bha ban snow thu bat ban pen kre ek jing wan ar sin ga jong me a try bhang duai ro nam ta i pastor a try bha kat bai dang pen kre nam ta ka wei ka sab ton ka wei pat ban fly gospel tin ga jong me to ai ba ki ek i baro i banang pen kre ka long jong i re ga jing kar khu bat ga jing ai a kan wan na khet jing snake ga jong me a try kar khu yu pat lang jong me baro shlup ka par thai ki ba yo i lim ba ka ne YouTube channel jong ka balang 7 day Adventist kar khu ik para bangai i par lok ki para jol ba yo i baro par kham tam a try bhai tu ba trang bat ba sliang ba wat ek tin ka jong me to ai ba ken lap e me ha ka por ka badang biang ham tam a try bha ba ken la ya ka ban pediang yak tin ga jong me kum kata ka white lam ka ban prat dan ti nam ta ban poi shiki ma kap neng a try bha to men pediang ye ki kum ju kum ba mela one lam ye ngi ki bru ka ba pop na ka jing dum shaka jing shai to one lam ye ki kum ju a try bha shaka hima ga jong me a try bha khule shi bon ba ju asngaw ki jing duai jongi to ma bi ki pop ki ring kang baro ki bang ju pen so si ye me na ka wei ka posh ko wei pat na du men tas du ki arta ba i ba pom ju kut amen.